pe thlu nun na. Boleh me? Ngaong ye me. Ngai kumbakadon lang bat nga boro simen. Ngai bangi the lang bat kat me. Na kalian jonga kari jinalamo. De kumban ong no kajing kersan jong pi ki pat ba kalong ka jing ai men sim man ta jongi ki actress jonga ni ka film khasi jantia. De kalong ko wei ru ka ba phin nang pin kieu ni om man ong bangi nya pet mat dong ya nu ru ka de tang ka di ka bor ka ba pi ki pat ba hi na kalian jo pi ba phin wan ban kersan lam ni knang bangin kieu om bangin du jing kermen ka jing trai stom ka jongi om ton bala banyo i hanrei ki pat ba hi ki parlok parajor ki ba de hi kita kinong ai men sim na karpat ya pi ba pi de sha kita kinong kersan de one man support yang ni ki film khasi nang mangingin dok kieu ba ki kena samla kum bajuk menta ki ngop hai pun kiliang kham tam hau new drugs ma ba ki kam kai sine shatai banya ka ba ki le sine tai ai ba kata kasap ka phom ka ba ki kidan kin pelong kin petrai kam kita kenang ba long ka lengti singkin jong ki ka long ka ba bet om ba kan riang sine shatai ma itmu ba ngangets kam ki me paru ki kwa e kata lengba ka jing arab jungi iwe lengba ka jing support jong bun ki bangim la ban yo keteng ki bangim la ban thau ban wo kadi kata ka bangin lum ngin lang ki para samna jungi ya kari khasi jungi barok ka wei nga akum ka kapuran ka ba khmat du kumba ki om ki brio ka ngapau na ka social media ha ki film industry ma de kumta kani ka film skap kawan ra ha kata ka rukom ha kata ka jimpin wandur jong director jongi upa eborni muksor banga ngan longkum ka wei ka puran ka ba pau khmat ha jongga ri khasi jantia Ha. Tapi sinam. De kata ka bentang ayo de ka ba u aktor uskap mau wanjit ya kata ka actress ka pau nam kumno ka jinya lenti kumno kita ki jing kisha ki thar ki mau ki dung omdan bala mantip an hadu ba phi hi ki pat ba phinwan ban pe hi dala ki jong ki thman bat kani ka film ka first film ka ba nga kadi ka comedy film mo ka ba film ka baning kong ka jonga ka ba nga akum ka kan thai ka ban akha ka film comedy de nga so sarong ba do kata bangayo kani ka chance ka ba ibor mi muksoy jet yang bangan don banta kani ka film skap Tabok ti mo pa ban email. Ngam itu email biril khot. Kandiat ngaku banyak suruh pa kani ka film kanon rabun ki jing perkhat ha kalian jung hibun ki benta mo te bat ru kin yo ya kata ka jingir kie ka bapura om tang chiteng ndri ka bapura ka ban pen khut doi kita ki jing tension ha ka clear ki jong ki ke sobha ban wan Ngaku awan pelung pelang. Ya bapi lajot lapra. Ani pis ngau kunjin pimyo i ngalak pun kon. Ngayo i kata baro. Tang ba matlah bapek. Ngam sengaw i kini baro. katto ngala ha ki film ki badai bon sien ki ba ngayo kade bangan hap baniam ngahaban kumta bangan i hap yet samla long ka jing yet kumta mo ki ba hap kumta barobor ka ba long yang mga hap suyam hap long love story be kumte kalong pair kane padia kani pede kalong ba nga kani film berbanga ngampoi perkat bakan nong hadu kan ni bakan penduki nga habang awan pen de kacing ang chong ngalong tiang kelawa ayo awan pen namar balik kani ka first time ma de ngalong tiang ha ban aku non i ngal perkat nga hapen chin che kata ka acting gar kom ang chong nga hapen kelai gitaru
Jung kumba ong love story te is very easy for me. Bangan dek ma. And then ban yam ru kalong ba sukha yang bangan yam. Tama ka film comedy te ngalong kami. Te ko pa ba subha ban pe I ba te nong ak ka ding film. Ya ka benta ka bangan shim te ka comedy part ka banga yo ka benta kalong ba. Ngayo ban rai ka rai. Mendo ngam jiyo ra karai mo habang shobriyo teka chin ngayo man ra karai bang shobriyo bat kawiru sa kawai pede kadika ko bang hapan aklero ba ya lesyon 1 4 3 I love you. Alingan kesipi. Ah, kan kisah kaba kumnongan penmi ani kamlong basel dia hadir nang lapet pada long ni kata komik sisai nado kasian ke ba sedangnya kan ke film hado kini kisni benang ya inta ngayo I bangai kedua cepat ba mo mdei ba you kim juya lendat te kim haba kila depet am kita wanjet kita ki actress makin yo man kublai kani ko bai kalong baki kersan kata gajing kersan baka jing so tuna jongki kapan pau kirim yang sinto jongki haba ki kendo yang iru kidang wan ai gajing kublai mo kidang bang le bah shu kidang ai kata kamen siam shisaba kidang ong bani ka best bahagan ne ka film nila yang ki shishahi ma te kila kalapan sting gajing mo jupat kachang kiru te kalong ka bak komen bahay nam ka ngama kumka actress ka ba long kibreu ki pet bah kumta long ngakemen bah shisha bang ayo kum kanika support kanya ki अरे mana ini ya? Ini kini dita inong toy betama jonga. nakalian jonga ngakakpat iki ki pas ba balangan dadang ayat hot ga kapor kerta jonga ting ngam don por shu bangan don mentah kom film industry nong namar haga jimbun kam te tangma long ngam julong pede ka badu jing kernan pat haba ki khot yang ha ki don kam yang bangan aka ke film jongki director ma bat ki producer ki bakwa yang bangan don ha ka film jongki pun sien yang kloy bangan don bat ki te ka song stang ha ki bakin kumno ki kwa yang bangan don ha ka film jongki te ngam jukwa ban pendo e ka sap ka phong ka jonga ka bangan don namar ba uple hiu la ka ku yang ba ka tama bat ki pa bro khoi tu ki pet ki et yang alang ba ki social media ki ba ki lu I bat ki film kum to ma ki film ki kajing ya kendo lang rengkat kum to ki an sem ba kata kalong ko wei ka bang ka pa di ki perlok jonga ki ba kim dei ki ba kin do jing kan ha ka kenti ka jing ya len ki jong ki kalong ka ba e ba wala ki shan ki sha ki thal kim dei ban randian kim dei ban nget kim dei ki ban ngap ya ka ek ba la ban pen khlem ban kolon ya ki ka ko ngakwa ba ngal ong ya ki khna samla wat ngop wat nget pala de ki ni ki perthai ki ba ban ya lam me phi shaka jigsnio ngakwa ba phi ki khna samla to yeng scam ya turbe chakman wat chukwa ba tang naga jing ong baret ban chu ong easy money ban chukwa bet ka ba ka pisa ka ban chu yo bet da ka ba so trai shitam pinyo bet ndai ban ong ban khni lenti da ka ba so ka ne ka tai ka long ka ba shitam ha ka ta namar bale teng ka poi ru shaka ban ru jinggerman ha ba priu ru jinggerman hitep kan jayu te lang ba ka ne ka message ka ba menta mengaku ban IP te sobha ba sobha ban long kita ki dieng ba kita ki dieng ki bas camp ban long kita ki long yalam ki basakmat ban tur na menta ka hok lejong ban ya chi frank klem ka jing shap tien kumba ka ne ka film skap brother of skap kawan nam ski ba omdei ba ngin le e kono ka kam da ka monjung ki wei idi bende da ka monjung la jong hi bat ka e ka jing thrang na ka men sim la jong ni pendap ya kata de kata ka kentien kulish bon